Ka long kaba sngewtynnat ban ïoh ban shakri U Trai. Ka long kaba sngewtynnat shisha ban i biang sa shisien ïa ka sngi kaba thymmai, ka sngi kaba shai, ka miet kaba ïeit, bad nga ngeit skhem kaba phi peit na kano kano ka por, na kano kano ka jaka. Nga ngeit skhem bad ka long kaba itynnat haba ngi ïoh ban ïa shakri U Trai kumne. Bad sa shisien ngi don ryngkat biang ha kane ka jaka ban wallam sha phi ïa ka jingphla jong kiwei pat ki shakri jong U Trai. Ngi sngewsih shisha ban ïohsngew ruh kumjuh ïa ka jingphla jong kiba bun ki briew. Man la uwei pa uwei u briew, phi ruh ne kiba peit ïa ka por, phi don ka testimony kaba khraw bha ïa kaba u Trai u la leh ha ka jingim jong phi. Ne phi dang ïaid lynti ne ha kata ka jingïaid lynti jong ka jingim, ïa kaba phi ong, nga ngeit skhem lyngba kane ka sa long ka jingphla ïa nga ha kawei ka sngi ruh. Te kumta ha kane ka por ngi don ryngkat biang bad kine ki khun kiba ïeit jong U Trai, kita ki shakri jong U Blei, ïa kaba kumno U Trai u la pynkylla, u la wallam ïa ki na kata ka jingim kaba ki sngewthuh kim long shuh. Hangne U Trai u sei ïa ki ha ka por ba biang eh bad hapdeng ka jingtynjuh ba bun bha, mynta ki shong ha kane ka jaka ban ïoh ban phla sha phi kiba sngap bad kiba ïeit ki jong U Trai. Te nga ngeit skhem phi don ha ka met kaba koit kaba khiah, ki lehse phi don pat na pdeng jong phi, pang phi shitom, U Trai un leh kam ba kat phi dang sngap ïa ka jingphla jong kine ki shakri jong U Trai. Sa shisien ngi pdiang sngewbha ïa i Bah Heras ba don ryngkat bad ngi ha kane ka por mynta ha kane ka studio jong ngi. Ïaroh Trai Heras. Ïaroh Trai. Phiban Suk. Phiban. Te ngi sngewsih ïa kine ki shi kpa shi khun. Ainguh ïa U Blei mo kham ñiar ban ïoh shong kumne. Ngim ju da kham ïoh. Hynrei nga ngeit skhem ka dei ka jingbha ka jong U Blei ha kane ka longïing. Ne kumno Bah Heras phi ong? Ka dei sa. Ka dei phi ong ïalam lang i khun mo. Te la i samla lang bad kpa, la samla lang bad kpa bad khun, ainguh U Trai. Te to ngin ym slem shuh ïa ka por, ngin sngap ïa kaei kaba U Trai u don ban leh ha ka jingim jong ki. Sa shisien ïaroh Trai. Ïaroh Trai sa. Ïaroh Trai. Te phi long kumno Bah Heras? Ïa khlaiñ sa. Biang. Te ainguh shisha mo ka lynti te ban ong i bym don shyiap te. Hynrei shong pat shu nongïaid pynsngap em. Shyiap te don beit hi mo. Lada shna ba no ruh long shyiap eh te don beit hi ka jingïaid lynti, hynrei sngewthuh ïa kata kawei. Bad hap sngewthuh kumno kan pynphong ka juti te. Gospel ba la kloi te. Te ban nyngkong nga ainguh ïa U Trai ka jingbha jingisynei jong u. Kumba nga bad ka ïing ka sem bad ki khun ïa don lang kane ka por. Nga ai khublei ïa ka Gospel Media Ministry Portland kaba la leh bha shisha ha ka jingïaid lynti kumno ba la bsa haba dei ka ktien. Ai khublei ïa phi Pastor. Amen. Ïa ki shakri jong U Blei. Lem ïa baroh kiba don iwei pa iwei kein hapoh ka Portland. Lem ïa phi kiba ngeit iwei pa iwei. Bad kumjuh ïa kiba peit lang ha kane ka por, ai khublei ha ka kyrteng jong U Trai u Nongpynim jong Jisu Khrist. Bad shi bynta ha ka jingïaid lynti te Pastor, la dei kata ka bynta ka lah ban ong noh nga ïaid ha iti um nala te. Um nala long lade te shu biang hi. Lah ban ong noh ngam tip kiba peit kin ong kumno une un sngewkhuid te um nala. Um nala te lah ban ong noh ka jaboh ka la tuid lut nangto. Lah ba dei kano kano ka um ruh long ka la tuid lang to. Hynrei shu sngew biang pat ïa kata ka jingim la jong. Haba ïadei bad mynshuwa. Te shuwa ban ïa poi ïa kita kiei kiei baroh, te nga kyrteng jong nga Heras Syndon Orang. Shong sah hapoh Jaïaw hapoh Liew. Dei shnong napoh Thangmaw. Hot naduh nang dang kha hi long ba ong noh ka pateng hi ba la wan na ka longïing Khristan hi. Te nga sngewtynnat ïa ka jinghikai bad nga sngewkmen eh kaei ba i mei hikai. Ki leit ka jingseng. Hot ka dei kaba best, kaba best. Te ki jinghikai ruh napoh ka jingïaseng ki ai kaba best hi. Nga ainguh ïa ki, khublei shibun, phi la ai kaba bha ne kaba bha tam. Hynrei kumno pat de ban sngewthuh ban lait na kata ka nala te. Subang ba hi, kti nala ba hi. Ba kti, ba i ja ing te. Nga sngewthuh hangto pat de hadien ka jingïaid lynti kaba nga da sngewthuh te. Pdeng ka nala kam don quality te. Kam don kano kano ka jing, ka wanrah ïa kata ka ban ïoh ïa kata kaba kham sngewtynnat. Te kata ruh, ym pat sngewthuh. Te ha ka jingïaid lynti katba ïoh kynduh kam da dei eh na ki paralok mo, kam da dei eh na ki paralok, ka dei na lade hi. Te poi ruh ha kino kino ki kam kiba pynsngewsih. La ban dei dei i mei, i hynmen, i ba heh ba san. Te ynda nga la poi ban ïoh kurim, te nga sngewthuh kata ka jingïaid lynti kam ïadei. Long sngewthuh te. Te hadien ba la ïoh ine i khun, nga pyrkhat kane ka lynti kam long phi. Kumno te ngan hikai ïa ki? Shu mynta lada nga la ong ïa ki khun, khun, bud dienjat i pa. Ade. Pa bud u bitor te phin bud kumno? Ma te phi. Bud shana, bud ïa ma. Te kin bud kumno? Te nga pyrkhat ïa katu pleng ban bud, ban ong ïa ki khun, bud dienjat i pa. Hap sngewthuh te pastor. Kumno te ban ïaid? Te naduh katu hi nga sngewthuh ïa kata ka jingïaid lynti kam dei. Te nga sa sngewthuh pleng kata ka nala kaba nga don, ba nga jngi, nga sum, nga ïaid, kam ïadei dur. Te katu ka la wan pynrah ban sngewthuh ïa kata ka jingmut jingpyrkhat ba kumno te kam da donkam eh. Hooid, ka um donkam. Hynrei hap sngewthuh te kano ka jingïaid lynti. Te hangto nga la sngewthuh bad suki pa suki hadien ba ïoh kynduh bad ki paralok kiba shakri U Trai, ki ai ka jingmut ba ki ïathuh hi ba ka Portnet kumta ka ai ïa ka form ban pule ka Bible School. Hadien ba la pule nga sa sngewthuh shuh shuh ïa ka ktien. Kumno te bad ha kano ka bynta ba dei ban ïaid, nangta nga sa sngewthuh pleng. Hooid, ki hikai kaba best mynshuwa. Hikai kaba best. Hynrei sngewthuh pat de ba kumno te ban sei te ka kti te. Shuwa ban poi shata khyndiat, nga sngewkwah ban tip khyndiat shaphang jong phi, phi ha ka por mynshuwa phi heh phi san ha ei ka shnong? Hapoh Thangmaw. Hapoh Thangmaw. Phi sah phi sha shnong? Haduh 2004 sah sha shnong. Okay. 2003. Te 2004 la poi shane shapoh Pynthor. Poi trei ne poi? Poi leit skul. Leit skul. Leit skul. Phi sah shane bad no pat? Shatei bad i mei. Phi sah, oh, i mei ruh napoh shnong i wan shane. I mei te la don lypa sha Pynthor, i wan ban bylla. Te ngi te por dang rit te leit skul sha shnong, ngi sah lang bad mei. Oh, okay, okay. Te dei nangta pat i mei i ong ba ka skul ka jingpule kham biang shane sha sor te khon da dei ba ïoh te wan lang da shane. Te nga sa poi shatei shapoh Pynthor ha katu ka, ha. Katno ngut shi para ha phi? Saw ngut. Phi ba? Nga dei ba ar. Okay. Ba ar, ha, ha. Balei ki dang ïa khlaiñ mynta? Ïa khlaiñ, ïa khlaiñ, ïa khlaiñ. Mei ruh dang khlaiñ? Mei dang khlaiñ. Okay. Ha, ha, ïa khlaiñ. Te ka long kumno ka jinglong khynnah jong phi, Bah Heras? Jinglong khynnah ka dei ha kata hi, so nga kynmaw i mei i ai pisa te ong ban thep jingainguh. Leit jingïaseng em ka don ka ding ka trai ding soh jan i mane sha shnong. Poi re shong jingïaseng. Tang la poi hangto em la ïa kheit ka soh. Ka dei ka soh ka soh, shong soh bol ngi ta. Soh bol ha. La ïa la kyrwit ka lehkai. Da la dei por shim jingainguh la kha wait kti hangto leit buh kti suda tu pisa buh biang pla. Leit kti jingbam. Long leh ïa kata ka kam kaba lah ban ong noh ngam tip te phi. Ngam tip de kata. Haduh katno te ngan pynsngewsih ïa U Blei. Long baroh baroh da khein da khein ïa nga. Da khein mo ruh kin shuwa pisa i mei te 10 tyngka ne kumta mo. Te 5 tyngka ne. Ïa phi ïa me kata shu trai kata tyngka. Shell di kata tyngka mo. Phi ruh la jong long kumta. Ai. Kata ka jong long khynnah jong baroh. Bad hap ong noh shi bynta U Blei ruh peit bneng trai u sa pyrkhie. Kumik ïa ki jingleh jong ngi. Namar ba hap ong shi kyntien bym don ba hikai. Ba kane ka long ba kyntang. Namar nga ngeit skhem phi ruh na khynnah trai i mei ne uta u shakri trai u hikai phi ba hap ai pisa jingainguh. Ngi sngew beit ba kane ka pisa dei shu Blei beit. Ym tip ei ruh em. Long ta em. Long la shu ong beit ka pisa, shem i mei ai, shem kane sa ai jingainguh. Ngi shu khein kumta, kam don kato ka jinghikai lane ka jingpynsngewthuh ïa ngi ta. Kumba long ha ka por mynta te ngi ngeit skhem ki khynnah mynta te ki sngewthuh ba kane ka pisa la buh sha U Blei, te ba ju leh ka ma U Blei u sa tim lane U Blei u sa leh kumta kumta. Long kumta em. Te dei kata ka daw. Te to poi ba sha phi ne ka por mo. Te ka jong long khynnah ka long kumno phi ïa im khynnah bha ne? Khynnah te nga kynmaw kane kawei mo, so ka kham long kumik hi khyndiat. Ba nga mlien ban kham long shutia te. Okay. Kham long bit tu khyndiat. Hynmen te long lui lui. Okay, okay. Hynmen Phrambor Nongrang. Long lui lui bapli. Te da trei kano kano ruh kham leh shalak hi nga. Te bapli ma u tu trei beit hi. Te hadien nangtu suki suki pat de nga i nuksa kai na u te. Kumno te ka rukom ban im. Kam da dei eh kata ban ong ban haduh kata ban pynmih bor, hynrei ka jingpynkohnguh jong u te. Kumno ban trei ka kam ka i ba ong i mei i pa. Nga ïoh sa ban u. Bad kumno shisien ruh kaba nga kynmaw ba por ba phah dung khaw. Okay, okay. Dung khaw. Bad ai machine te dung khaw. Te nga la ithait lypa u khaw. Namar shisien shisien dim ju dung khaw, di dung ba shisien shisien jan ken. Te nga la ithait lypa u khaw te kham ïoh hi. Te nga ong ïa hynmen. Ai nga ruh tu synrei kham rit. Shim phi ruh kham eh. Tu shim beit hi. Por ba dung khaw, nga ïaleh ban dung kham shane, kham shatai. Long ban pynhoit te. Ban ong tu hynmen, ap me pat nang. Kata dei ka buit. Nang te nang hi, balei nang, nang hi. Long pynkhih shane, pynkhih shatai, tu tang ban ong, ap me, tu. Te la ïoh rest niat. Te kata ka dei ka jingïaid lynti kum jinglong khynnah. Te lehkai ïa shi shnong, te ka ju don ruh ka por kaba nga kynmaw, u dait ksew. Okay. Ksew um da dei ksew long wer. Dait ksew. Nga ju kynmaw hynrei bad ha katu ka por te ngam pat da shemphang haduh katno kaba U Trai u da ïeit kyrpang te. Yes, yes, yes. Kumba la dep thoh na ka Jeremiah 1:5. Naduh ka kpoh te. Yes, ba u la ithuh. Te nga te ngam tip re kata. Te kaei ka jingïaid lynti ba dei haba u dait ksew, u la dait kham heh hi. Ngam poi phang ei ruh em, ba kata ka dak khlem leit hospital, khlem shu sumar kumto, ba ta kaei kaba kita ki mih tymmen ngam da tip ha. Te kita ki sumar ma ki, kham don kano kano ka bih, kano kano kaei, te nga da sngewkmen kata. Te hadien na kata ka jingïaid lynti kaba jinglong khynnah, khreh kot ruh kumjuh khreh kot sa. Aji tu ah. Ai, tu, so. Phah khreh kot, la kiew jrong dieng. Mo, mesti mynshuwa sngewtynnat na. Shong ba ito. Hala, jingito ba ki ïohsngew te ong ba la khreh kot. Ba la khreh kot. Kham rong ke. Kham rong. Shu pule melen tu. Nga da kynmaw haduh mynta em ba shu ong katu ka ktien ka kot Khasi, nga da kynmaw klet tu ba ong. U ei, u ba eh, u nar. Oh, da. Kaei kaba jem, ka kti. Khasi 1, Khasi 2 gitu. Oh, itu, misha, ta. Pule tu sngi, por tu exam. Te ba nga kynmaw ba u ong nonghikai. Ong babu. Me don em kata ka jingmut te, kumno ban poi te. Aha, kam poi phang ei ruh em kata. Leit te leit school step hi. Okay. Te da wan nangto, kata ka kot la shu buh kat shaba ïoh, thngan. Te kynmaw ba me ïeit shet jingtah tu ktung. Bret bret, ktung. Namar ïa bun shipara, te la theh um shibun ba ka rai. Wat ïa tu ktung long ba beh kumba king lieng. Wat ktung shibang ne ïoh ar lai tylli thied. Ni, nga da kynmaw, te ma ka jingbang, ka jingthiang, ka ja, kaba mla. Pher ïa jinglong khynnah, ma shama. Katu jinglong khynnah. Nga ngeit skhem nga bud hap ong kum phi la im bha bha jinglong khynnah. Right. Ka jingshalak na, ka jinghap ong shi bynta, ka jingtakaid. Takaid. Mo khynnah, hap ong ni khynnah takaid, kum khynnah mynta kan. Mo khynnah takaid mynshuwa kan, mo shu ïa, la miet tang ka poi shang, ka poi, ïa ka, mo dkhot i mei ni to. Hadien jong katu poi Shillong noh phi ong. Ha, poi Shillong noh. Poi Shillong kum samla ne la samla ne long phi la poi Shillong ba la kum kham sngewthuh mlum la. Ar ba na phi ong. Em, pat ar ba sor. Namar nga poi Shillong dei 2004. 2004. La samla kan. La, ha, la nang itynnad samla ba ong. Ai. La nang itynnad samla ïa u bei, ïa. Bad khlem tieng. Te poi skul shatei shapoh Pynthor. Poi sah bad i mei Pynthor. Bapli i mei ha ka jingïaleit trei leit ktah te la poi sah shuwa i mei shapoh Pynthor. Yes, yes, yes. Te na poi shapoh Pynthor, shatei shapoh Pynthor ba block 2. Te la poi tu la leit skul. Kata leit skul kham leit, kham pule thikna ei ruh em. Ka maths lei te pastor ngam nang ei ruh em. Ngam nang ei. Ha class 6 nga ïoh single one. Zero iwei. Kata ka dei ka jingïaid lynti kaba start buit tu, hynrei ha kaba ïadei bad ka kot ym tip ei ruh em. Pyrkhat sha. Ha. Katu ka dei ka jingïaid lynti kaba nga sngewthuh ïa la jong te. Kumno te nga leit. But kat nang ïaid suki suki, ïa ka maths kan. Shisien ba la ai nonghikai nga la shu mutdur beit kane ka dei ba la shu mutdur da u nongthoh. Okay. Long kam i don jingmut ïa ei em te. Bad nga kynmaw nga leit skul te, nga poi leit skul ruh hapoh Knight Rup Rekha Parish High School. Na Pynthor, nga poi shapoh Knight, hapoh Polo. Knight Rup Rekha Parish High School. Mynmiet. Hangto, ha, skul miet. Te ïa don lang bad u khynnah paralok. Kumta hi, kajuh i jingmut hi. Nga kynmaw sah ba ong tu khynnah te u ong ba, "Sir, kane ka jingkheiñ te phi kam da i jingmyntoi than de." Ong tu nonghikai, kaei kaba daw ba jia, tu jubab kan. U ong ngan duh dang rit, duh dang rit te. Dang i mei leit thied ktung shi pawa, phan shi kilo. Kumta ter ter, ka kham beit te. Hynrei shu buh te sir da kane ka jingkheiñ ba ong ma phi, ngan leit thied ktung na ïew. Ngan ong ai ktung A plus B whole thing square. La la kulmar te. Te hangto nga sa ïoh kem pleng. Ïaid bad ki bastad ka ktien jong U Blei te. Kane. Ban shu shalak than em. Ha ka bieit, ha ka shalak, ka jingshon lap lypa. Te katu kawei nga learn ïa kata kaba, ïoh, ha katu ka por nga rakhi, hynrei hadien ba nga la shong thait kumtu along nga la shong ban, ïoh, nga pyrkhat pleng kane kam long ka lynti. Haba leit skul, minot beit. Haba trei kano kano ka kam, minot beit. Ïohi te u soh. Hynrei shatu ruh ym long, shatu ruh ym long, ym i soh ei ei te em. Te nangtu nga sa sngewthuh kan. Ym donkam katu ka shalak, shalak beit tu. Shalak beit tu, ya. Leh beit kaba dei ban leh. Ba kynmaw ba u ong nonghikai ïa nga shisien. U ong kwah ne em ban long ei na shakhmat te. Kwah ïohi ne em ïa kata ka sha jngai. Nga ong hooid kwah sir. U ong me tang ïa ka kot hajan mem khreh me kwah ïohi jngai. Kan ym poi te shano shano ka thong. Nangtu kan shu sgi. Te nga la kham nang. Nga la kham nang. Te nga la pass kan ïa kiti ki jingïaid lynti. Te haba ïadei bad kata ka jingïaid khat kham heh, kham heh suki suki. Katu ka wanrah ïa ka jingmut jingpyrkhat te. Nang kham jylliew, nang kham jylliew khyndiat. Ka dei kata pastor ka jingïaid. Naduh dang rit haduh kata ka. Bad kumta hi phi la im la kham samla. Haduh phi kduh sngikong. Ha, kduh sngikong, ha. Okay, te. To, ngan poi sha kata pat ka bynta mo. Shu poi sha phi pat ngan poi sha i khun phi. Te kumno phi long phi pat, phi ba, phi kyrteng. Phiban. Phiban. Full name kyrteng? Phiban Riso. Phiban Riso. Phi long kumno phi pat na ka jinglong khynnah samla jong phi. Sngewtynnat ka jingim. Ka sngewtynnat tang ba ka bun pressure ruh hi. Pressure se? Pressure long ki kot ki ei. Kita. Ka mut ba ong noh kumba long i pa pat te la long pat long na trai. Phi sngewtynnat ka jingim ba phi im mynta. Ka sngewtynnat, hooid. Em phi long enjoy na, ne phi peit sha, next long ka rta jong phi em dang long bun pat te ki ei ki ei. Long ma phi peit, teng phi kum peit noh sha pyrthei ruh te, paralok, ma phi leit class te ma. Teng teng ki paralok pyrthei lehse kiba long kumta kiba phi i ka jingim jong ki long, ki ong ka phareng te, they live the life to the fullest te, kumba long. Enjoy beit te pyrthei, ki leh kat mo beit. Phi peit ïa ki phi tynnat ne, phi peit ïa la jong ne phi tynnat, kano ka jingim phi tynnat. Nyngkong de ngan da peit long nga shait ibang te kiwei. Long ki ïoh ban leit shatu shatu. De ngi don i papa ruh ba strict te mo. Long teng teng shait pyrkhat jong ni papa strict than kumta long im ai lad ïa ngi ban leit shata shata teng teng ym sngew ïahap te ma ngi. Te long im sngew ïahap ïa ka jingkhang jong i kan. Lada i khang ïa ngi ban leit shano shano. Te hynrei suki suki pat de long nga sngewthuh ïa kin ba ka dei na bynta ka jingbha jong la jong. Mynshuwa ba strict kumta phi la dom ïa i? Nga ju dom hooid. La ju la lehse la ju pynat ïa i la ju. Hooid. Ka mut mynshuwa ka mut ka jingpyrkhat jong phi phi mut teng teng ka ju long mo, ma phi ka jing mo. Ma la jong na sngewthuh mo la im kum phi. Long nga shu dom mynta long balei ïa kha ïa nga kum ha ka ïing shu dom mynta mo. I kha ïa nga balei kha ïa nga ta ka ïing ba kumta mo. Lehse ngan long kum long ma ki shu long kumta mo. Te hynrei nga ngeit skhem pat long suki suki pat te da phi la sngewthuh sngewthuh phi ong ade. Phi sngew kumno ka jingim mynta phi long best ba phi. Namar hap ong mynta te. Jan i pa strict. Strict te ha ka doh, strict kumjuh ha ka jam sien ruh. I mei ruh ba strict. La ïam. Phi long kumno phi sngew kumno phi long phi enjoy ka jingim ba phi mynta. Namar mynta phi leh ei hap ong. Ym dei shuh ba strict i mei i pa. Dei namar ba i mei i pa i la da buh ïa nga ka ktien. Ka mut kato ka ktien em ka bat beit ïa nga mynta man la sngi. Best ka jingim. Oh, ka kham. Ka long ka don por ba nga long nga sngewtynnat ïa kiba dei jong ka pyrthei. Te ka long ka jingsngewtynnat ka long la ka jong te kumwei. Hynrei haba nga la ïoh pat de nga la kumba nga la dep ïa ka um jingpynbaptis, kumba nga la dep. Te nga sngew ba ka pynkylla shisha kan, ka jinglong ka jingim jong nga. Te nga sngew ka kham pher te ka jingïohi jong nga, na ka liang jong ki kmie ki kpa, ne na ka liang jingparalok long nga la sdang ïohi, nga la sdang sngewthuh te ïa ki. Te ka long kata ka rukom kan. Phi sngew kumno, phi sngew best ka jingim kaba don ha pyrthei ne, best ka jingim u Trai namar nga tip ïa kawei. Mynta phi tip u Trai te, at the end te phi long marwei beit, ne ym dei ne? Ka dei. Dei kata. Mynta te mut phim ong ba phi care na ki paralok, ki paralok kim sniew. Ngam ong ba ki sniew kata. Dei ngi care em, ba u Mynsiem Bakhuid te u pyn-care ngi. Dei kata, bad ha kata ka por ngi long marwei. Phi best ka jingim phi long marwei kumne? Ka Ne phi long marwei ne mynshuwa ruh ne? Em, nga bun ïa ki paralok. Hooid. Hynrei haba long por ba nga poi hangne ha jingïaseng pat te long bun sien ba ngam pat don paralok hi keiñ. Tang bad jong i mei i pa hi kumto. Bas pat kata ka dei ka dei na jong ma. Long nga pyrkhat, ma, kam dei kata trai long nga sngewthuh mynta em nga ruh nga ong phi, kumba long kumne mynta te. Ai nguh i mei i pa kan, bad long ngi i pa hi te ba long paralok bad nga. Ba leh i mynta ruh ba ju ong ïa phi kan phi leh samla lang te. Shi kpa shi khun. Kan ma la jong shuwa ruh. Haduh mynta ki mei, mynta leh ki rang, ki briew ka ïong, oh, la i rangbah ïa u khun, ïa u kpa, u kpa samla, oh, u khun te rangbah, oh. Long sngewtynnat te, ki kham im ïa ngi, ki kham peit ïa phi long, ni u kpa te shakri U Blei, ka khun pat te kumta, u khun kumta. Ngai, bun ma long kumta ki longïing ruh, ym dei na. Mynta ba ai nguh ïa U Blei ba ïa ngi shi tylli te. Mynta, ma da jai ei em, ka mut phi i pa em, phim sngew jngai te ban pyntip. Long ba bun ki khun nga tharai ba peit ïa ka por mynta ra bun te. Lehse da jai em, ba kin pyntip sha ki kmie ki kpa em, ki sngew kata ka dei kaba eh tam duh. Ba kin pyntip kaei ba ki leh, kaei ba ki long, kaei ba ki ïashem em. Ka eh ba kata. Ba nga, ïa, ong, pyntip na mynta jong ngi em, ka suk bha. Balei, ban ki sngew i mei i pa em, ki long ki paralok jong ngi. Ki long ruh kiba ai jinghikai ïa ngi. Pyntip ngi bym ïoh sha, ba ngim don ha kata ka longïing te. Ngi ïoh sngew em pyntip ne em. Jai em ki khun ba kin batai ki kmie ki kpa dei. Kat haduh ba batai ki kmie ki kpa, ki paralok jong ki em ki la da ai advice ki shibun bha. Te ka mut ka daw kito ki khun em long ha jaka ba kin sngap ïa ka jinghikai jong ki mei ki pa. Ki ïa kum shu advice ki khun te kajuh ïa phi ruh te long la jia ïa ka mut phi la mareh sha mei pa te. Mut hangta pat la solve ka dei kata. Te halor jong kata pat phi sngewtynnat ban leh aïu? Sngewtynnat ban tem. Phi tem aïu? Shu tem guitar. Guitar. Shu nang mala. Mala. Piano, keyboard. Okay, piano phi tem. Te shu rwai bha? Em, ngam da kham rwai, nga kham rwai. I para, i kham rwai. Mut ha ïing jong phi mut haba long kata phi tem phi rwai ki. Nga bun sien hi da don para ni, ni shu rwai shu hala phi ka ïing. Bas, sngewtynnat pat ne kata. Em, da ki por em, lada nga dang shu mut nga dang bun kam ïa kumto. Nga dang shu dom briew kumto. Ynda hala em, namar para shait myndieh ban rwai ei. Ynda hala pat de long nga shait dom ïa i te, lada i rwai long ki jingrwai, ki dei jingrwai gospel kein. Te jingrwai jong Sufi em ei. Te shait shu bang ba ban rwai em. Te ngan da la dep pat de ban dom kumto ïa i em, nga shait babe namar ba long ba i rwai, i rwai na bynta U Blei te mo. Namar ba u mynsiem hi u kyntu ïa i ban rwai. Te nga pat de nga, te hadien tu suki suki sa. Te ka mut kaba hap ong na ka liang jong Bah Heras ka dei ka ïing ba rwai, ka ïing Bah Heras. Ki rwai. Phi ïa shu rwai beit. Ïa por la mut ïa pule beit bul la ïa kren la ïa khana la ïa rwai. Hooid, kaba bun dei kata Pastor. Mynta hadien ba la shem ïa U Trai. Hooid, kaba mynshuwa te khyndiat mynshuwa poi biang mynshuwa. Hooid, poi biang mynshuwa. Te don ki khun ha ïing. Yes, yes. Ha jingshisha ki khun, ka nuksa ki khun dei ban kmen te. Okay. Dei ban i pa. Yes, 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 yes. Ai kin ïoh ei ei. Ka ktien ka ban kren. Lane i mit mit kano kano ba kin ïoh ei ei te. Hynrei bym pat ïashem ïa U Trai Pastor, ïathuh ïa phi. Da wan ha ïing ki khun ki tieng. Hooid, ka dih ka bam nga khlem dih shuh, ka sikret kane kata em. Ka mut phi dih kein. Ha, mynshuwa. Mynshuwa. Hooid, por ba dang trai ar snem shiteng, lai snem duna i khun. Okay. Te hadien ba i thiah mynta nga peit i, i, te ka sma te nga por ba thiah. Te nga dep mynstep nga tu nga peit ba i khlung i khih kumne, kumne, nga isynei ba i te. Kato ka pynjah noh te, kata ka met. Kam don shuh te kata. Ka mut i ka, hap ong na khlung sngewthuh kein. Nga thala. Tang ka dei, ka dei, sma. Ka dei. Te nga ïa na. Ha. Te hangtu kein nga sa sngewthuh te. Kumno te ban hikai ïa ki. Kam dei kaba suk lada nga ngam lah te na lade. Te kita ki baroh ka jah noh hi. To. Te hynrei ka jingbitar. Okay. Jingbitar thut shen shu kiew kiew kau kau shu ïa nia kane katai ki khun ha jaka ban ïoh jingkmen. Ïoh pynban na kata ka, lah ban ong noh ka jingduh jingkyrmen. Shai kin ïa poi. Kin ïoh khreh kot pura ruh em. Kiew kiew kau kau la pynhap ka tiar, la pynhap ka tar. Kata ka dei ka. Ma phi bad i. Ha, ha. Ban ïa la eh haduh kata ka jing i em. Te tang ba long ka jing ïa, ha, ka tiar, ka tiar tang la shu shim jyrdet, te la shim jyrdet, te ka ba hap la hap. Ka mut hap ong ta kan, ïa tim phi te mut ka tiar ka la pynkhreh lypa ba ngam ta ka sngi mut. La pait TV la pait ka ba don tu kan. Mut la ju jateng, la ju jateng. La ju jateng. Mut shuwa kata bad. La ju jateng pastor ta. Ban hap, haduh ba nga da babe ka dang wi tiar. Kaba shet tu mo, kaba shet ka itu. Khriah ani stok mat phi, khriah. Thied hi kata ruh. Ah, thied hi. Thied hi. Babe, babe, maksud pai kata. Babe, babe phi. Babe phi. Nga trai ba bun ki long ïing ba long tama. Nga trai sngap ha ma, i Bah Heras ma, i dei wen ne ki khatra ma shuwa ma. I batai ba company ba ka long ma. Ngait phi ba peit ïa ka por mynta pastor la jukan ïa kata ma. Thied hi, pynpait hi, nangta. Babe, babe, babe. Babe. Ba ka thnum hi. Ba ka thnum hi. Naba babe em sha mih te ka tu jingthnum. Ba thnum la babe. Te katu ka dei ka jingïaid lynti ha ka por ba hoi ka kiad ka la dep la dep naduh ba dang kim pat kynmaw ki khyllung. Yes, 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 yes. Ah, la dep ih. Te hynrei katu ka jingbitar ka pynwanrah haduh ban kata khlieh. Okay. Pleng nga da pyrkhat ïa lade kan. La long kum ban da lade ïa lade te leh beiñ. Kat haduh ki khun kin ym long paralok. Kin ym long paralok. Te khyndiat ma la jong kata. Phi sngew kumno da ïa ma ïa nia ïa mei pa? So, khuslai mynsiem, sngewsih. Phi la ju ta, phi la ju ja, phi la ju don ka por phi kynmaw? Ah, kynmaw hi khyndiat khyndiat. Phi thuh samdiat phi long ba la. Te, em, namar kiwei ba peit mo ki khun lehse ba peit ïa ka por. Khnang ki mei ki pa ki sngewthuh ïa kata. Mynshuwa nang rit, nang kham rit. Te lada nga shait kynmaw hi khyndiat khyndiat ba bun sien hi jan man ka por hi ba i mei i pa shait bun sien te ki ïa mai ïa nia beit. Te long ym dei tang ba ki shu ïa mai ïa nia ruh hynrei ki poi haduh ka jingïashoh. Poi haduh ha long Ym da ong eh ka jingïashoh ïadat. Oh, hynrei hooid. Long ki bret ki tiar ki tar ki ei. Te ngi ruh mynta dang rit i ba ïa mai kumto te ngi tieng em. Ngi syier ngi tieng te ngi ïam ngi ei. Te teng teng long ka shait nga shait mynta dang rit te nga pat pyrkhat ïa kiei kiei hynrei long mynta ba la kham heh khyndiat te nga shait pyrkhat long shu mut lada ki dang long sah kumto te long ngin ym poi te sha ei. Te long kumba i pa ruh em i la i ïalam ïa nga. Sorry. Ban pyn kane ka jingpynbaptis ka la shisha ïa nga. Bad nga ainguh shisha ïa U Blei. Nyngkong shuwa ba i pa in ïoh mad ïa U Jisu ruh. Ban ïoh pdiang ïa U Jisu long mynta i mei, i mei hi shait bun sien i shait ïathuh ïa nga kumto nga kham heh te ma. Te i para te im da kumta im da kham ayu than ha te i shait ïathuh kein i mei ba peit shane phi i kumto ruh duwai mo ïa U Blei. Bun kata te i pa. Mynta i pa im pat pdiang em. Te ngi dang leit jingïaseng bad ngi dang leit jingïaseng shawei kein ha. Te ngi shait leit kyntu Bible study. Te hadien nangta long ngi shait buh jingduwai kein. I mei ruh i shait sait te namar jong i. Te hadien ainguh ïa U Blei pat ba u phah ïa ki briew. Ki briew jong u. Lyngba ki briew jong U Blei i pa i ïoh mad ka jingkyrkhu. I ïoh pdiang ïa U Blei. Bad kumjuh la ïalam ïa ngi. Nga sngewnguh shisha. Nga ngeit phi ruh phi jaw mat lehse ma phi peit ïa kane ka jingphla na ka por. Namar ka khun kan batai ïa ka jingjia jong ki kmie ki kpa. Lehse phi ruh ki kmie ki kpa phi long kumta ne. Mo. Lehse ka pynsngewsih ki khun ta. Phi balei phim sngewthuh re kata. Ne ki khun ko ba nang phi ki sngewthuh ba. Nga ngeit skhem mynta ka sngi shong ne kum ka khun ba la sngewthuh. Kpa ba la akla mut hynrei ka don beit kato ka jingktah te ba kumno ka jingjia ka ktah ïa ki khun. Ki balei kim ju sngewthuh ïa kata. Hynrei ki khun em ki sngewthuh bha ïa kata. Te ngin ïa bteng shuh da ka por mynta hi Bah Heras. Sngew kumno Bah Heras lada phi i ka khun ka khun da ka khlieh ne phi sngew ïa ka pynlong ïa phi. Kaba nyngkong hi long ba nga ïaid lynti nyngkong nga dang shong ïew. Mo. Hooid ka kam ka don ka jingtrei. Ka don hapoh ka department. Lyngba ka jingtrei jingktah kumto te ki kam ba lait ba lait kumto te kiba dei shi ki jingthied jingthied ne ka ïa bteng kino kino kiba dei kiba ka ki kam jiri jiri kumto ruh. Ka trei ktah hi mo. Hadien kumto ba kham long angleng hi, angleng kaba mut long bym ïaid beit bad U Trai te. Kiba sniew kita kiba sniew ïa shoh ïa dat kine ki kam jingdih jingbam baroh khoit la ïeh mo, la ïeh lut. Hynrei nga long angleng te long kaba bun hi ka jingmut pynsngewbha ïa pyrthei te. Pynsngewbha pyrthei kaba mut long da ïoh kynduh ki lok ym tip ïing te sem. Shu ïa kmen shu hi ha kren ka nia ka bym don jingmyntoi. Hynrei ka don kawei ka por kumba ha ka sngi Monday, Monday. Phone i khun kein. Namar nga kynmaw tu por, i ong i khun, papa, phin pat wan. I la lah ban kren long la kham nang ban kren. Te nga ong kumno mynta. Nga don hi nga. Ki khun ki kylli te. Papa, phim pat wan se. Te nga sngewthuh ki khun ki donkam ka jingïeit. Ban ïadon lang te. Lah ban ong noh ka jingbam jingdih, kaba ïadei ka jingthied jingpet ha ïing, pynbiang lut. Kano kano bynta pynbiang lut, lah ban ong noh kat kaba ïoh ka pisa pilain kaba ïadei kaba ka jingdonkam jong ki, hynrei pleng ka jingïeit ka donkam ha ïing. Da ki khun kim ïoh ito ka jingïeit, kam don jingmut ito. Hangto kein nga sa sngewthuh. Sa sdang noh kein ban kiar noh na kiti paralok. Hooid nga kynmaw kumba i ong i khun mynne long marwei. Hynrei ka wanrah ïa kata ka nuksa haba nga peit u dieng te pastor. U dieng soh sha shnong. Lada u ïa ïeng lang kumne em, um ïoh pura ban sei soh. Katkum kaba dei biang ka jong u. Bad ka sngi ruh kam ïoh pura, u soh ruh um da bang ra, u long jew. Te nga sa sngewthuh haba sei soh de, hap ïeng ha ka jaka ba biang te. Lah ban ong noh kiba kham jngar, ki kham ïar kiwei, hynrei ïoh ban sei soh, ïoh ai soh ba bang ba thiang te. Hangto nga la long marwei, haba ïadei bad ki paralok. Te sku kynjah shipor, hynrei nga sa sngewthuh pat de, ka kham kordor ka ïing te. Kumno ban ai ïa ki. Namar ka ïing kam dei ba ïoh, U Trai u da shna kyrpang te shuwa ban ai ïa kine ki khun. Ka Salm 127 dkhot ba 3, kine ki dei jingïoh jong kynti jong U Trai. Nga ju pynbna hi ïa kata hadien. Mynshuwa te long ka dei kata hi ba ka la ktah ka jingïeit. Hato ka por te ym pat pule bha ïa ka Baibl. Te kato ka dei ba ka ktah nyngkong ïa nga ba kumno te ban ai jingïeit ki khun. Te nangto kin sa ïoh la ïa long paralok, ïa long paralok, ïa long paralok. Kato ka la wanrah ka jingkmen. Pleng kam da. Mynshuwa mynta i khun ka ong noh. Dei te dei khun bym kheiñ snem. Ym kheiñ snem. Wan ha ïing da don shu buh mynta la shet kano kano jingshet da kam bang poi ka thnung. Ym tip re ki khun ki don ne kim don ne kim ta. Kata ka jingmut jingpyrkhat. Te naduh tu ba phone ki khun kan. Tu sa sngewthuh. Ate kam long. Te hadien tu suki suki hadien ba la poi lei hangne. Yes, yes, yes. La sngewthuh sa kata ka jingim kaba kumno. Phi shet kumno kumno ruh, okay, dam don ruh biang beit. Yeah. Namar na katu ka jingthnum kan ym mih ja. Kan ym mih jingbam bang re. Yes. Kan ym don jingroi ei re em. Bam beit tu bas ïa. Katu pleng ka nang wanrah te ki khun ki nang ïohi nuksa. Te katu ka wanrah pynban ba ki khun ki nang sngewthuh te. Kata kumno ba ka jingïeit te. Okay. Namar kum ki mei ki pa lah ban ong mo. Ki por ïoh don ki paralok kiba bun. Kwah phin send kata ka message sha kiba bun ki briew, sha ki kpa, sha ki kmie. Phah kata ka message mynta. Namar la ka spah em. Ka spah ka dei kata kawei kaba lah ban ju. Kumba shu ïa per, kumba shu kren mo. Ka spah ba ki bun ba ki ong lah ban thied te. Ha. Dei kynmaw ka jingïeit lah ban thied te. Lah ban dei kano kano ka kyrdan, kan don ka business, kan don ka ïing ka sem, kan don ka jingdon jingem baroh. Lada ym don ka jingïashong lang ne ka jingïeit kaba ai, kan ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat ki khun. Bad ngam lah ban shim kyrteng ïano ïano, hynrei nga shu bna ba ong balei phi dih drugs kumne, balei phi tuh kumne. Ong i pa phi trei ïa u, officer. I mei, officer. Pisa phi lain ka biang lut. Te balei pat phi tuh kumne ha por ba ïoh kem? Ym don pisa shuh. Balei kein phi tuh te? Balei ym don pisa? Na ïing kim ju ai pisa shuh. Te ka mut mynshuwa ki ai, hooid. Kaba mut ki ai da ka pisa kam ai jingïeit. Ka pynpoi haduh ban tuh te. Te ka mut ban ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat ki khun. Kam da mut eh ka pisa. Hooid ka pisa ka donkam kaba ïadei kaba jingïaid lynti. Hynrei lada ym lah ban ai jingïeit kaba la ïoh hi na u Jisu ka jingïeit, ai da ka jingïeit pyrthei. Na kata daw kum ka khubor ma, ki longïing longsem. Bapli phi ïaid la ka jong ka lynti. Ïoh lehse ba phi shakri bha ïa u Trai, ainguh ïa kata. Hynrei ka jingïeit long ïa ki khun ki kti ka donkam. Namar lada kane ka jingïeit tlot em, kan wanrah lah ban ong noh, nym shim kyrteng ïano ïano. U kpa dei pastor. U bam best bha. Nga la ju ïoh kduh ruh. Bad la itynnad shisha. Hynrei ki khun. Wow. Ho kam dei eh ba thew ïa kata ba ong ba ïoh lehse ai ne ym ai jingïeit. Hynrei nga sngewthuh ba lada ai tang ka pisa ka long kaba eh te. Kaba eh shisha. Ba uta u paralok uba ïajan bha haduh ban da ïap ha ka kiad te. Te katu kawei ka ktah ïa nga ba ngan sngewthuh te. Ha ïing katba lah, hynrei lada lah hi ban ai ka jingïeit, katu ka dei ka ïing te. Namar ka ïing ban shu tei da ka spah ka phew ka itynnad. Hynrei ïoh lehse kumba ong iwei i longkmie te. Ong balei phim pat thiah, nga ap ïa u khun. Ka ïing ka la i ma te ka jingheh, ka jingitynnad, ka la itynnad sha kan ka ïing. Ka pjah. Ka jingthiah kaba da ki lak. Pjah. Ma u khun don ka por ba wan ïing, don ka por bym wan. Katu ka don jinglong khyndiat ba nga ïohi la ka jong ka khmat. Na kata ka daw nga sa sngewthuh ïa ka jingkordor kaba i khun i ong, papa phim pat wan seh. Mo kata ka pynkylla ïa phi. Shi phone call. Shi kyntien. Papa phim pat wan seh. Phi sngew kumno phi peit ïa ki khun mynta? Phi sngew sngewkmen sngew ïeit? Namar ki khun ki khlem bud ïa ka lynti jong u kpa ba mynshuwa. Phi sngew kumno, Hras? Kaba nyngkong hi te nga da sngewthuh shisha ba ka dei kaei kaba U Trai u ai ka gift kaba shu ai free. Kam dei kata kaba nga ïaid lynti, u ai free haduh katne ba kine ki khun ki long kumne. Hynrei lada ki bud ïa kaei ka style kaba nga ïaid mynshuwa, nga tharai wat ban ong ïa ki ruh ka la jwat te. Ka jwat shisha ka. Tang ki khun ki khlem bud te. Ainguh ïa U Blei em, ong ta ka daw ka por biang te ba la. Phi tip nga ju ong ïa kata, phi tip ne em ka pyrthei em ka ong beit grasp the opportunity ma. Ka mut ïoh lad em leh nangta pynshong ei. Nga sngewthuh phi ka dei ka plan ka dei jingai ju ka phi ong mynta the free gift ta ai ei. Ka daw em nga ngeit em U Blei kum ai tang ïa phi. U ai ba bun ki kpa. Ba kin kylla te, ïa ba bun ki kmie ba kin sngewthuh. Hynrei nga tharai ba nga ong shi kyntien, shi kyntien ong ïa kata namar ba kim treh, ba kim kwah, kim don ïa U Jisu ruh. Te ym don ba hikai ïa ki, ym sngewthuh sngewthaw, te ki leh kaba mon. Te ka daw lada ong phi te lada shu buh phim kylla to ka por ba harass jai u trai. Shu buh i khun i ong papa wan phim wan ïeng sa. Phi tim da khun phi ong ngan leh kaba mon. Kan long mo trai ba harass. Trai kan long kumne trai. Ka jingmut ha kato ka por kam pat treikam mo, hynrei ha mynta. Mynta. Ynda nga puson bha. Nga jin da la mutdur. Wat ba ngin ïa don lang ruh kaba eh. La ka jong u khun, la ka jong kpa, la ka jong kmie. Ka mut haduh katta kan pjah ka jingïeit dei. Kat haduh ba lah ban ong noh wat ki marjan ruh ki lah ban sakhi. Ka jingjot haduh katta. Te ai nguh shisha ka dei ka plan ka jong U Trai, lyngba ka jingïaid lynti kaba ma u hi um kwah ïa ki khun kaba kumno ban sakma. Te nga sngewthuh hi nyngkong kum u kpa te. Donkam shu ban kylla ba mut de. Namar lada ïoh kata ka jingkylla ba mut kaba ïeit ïa U Trai Jisu kan wanrah kata ka bynta kaba kumno ban leh. Yes, yes. Ngam tip te ban leh kumno. Tip tang ïa katu kaba la pun mynshuwa. Te sngewthuh pat haba ïoh ïa U Trai kata ka jingïeit kumno suki pa suki. Peit ki khun da, ïa myllung, peit ki khun, peit ha ïing sem. Ka wanrah lypa kata ka jingmyllung te. La peit ka por, mar shen kut te lam. Poi ïa ïing. Ïoh ïa kren ban ïoh ïa kmen. Shu shong tu shu ïa tu khana hi. Ïa kmen. Katu ka dei kawei. Te nga kynmaw ba oi khun, phi kham thied ei. Te nga pyrkhat kumta ka ñiuh te. Ki khun ki donkam te, ino ino i ba lah ban ai, i mit mit, ini tai. Te nga pyrkhat, bapli ka jingmut jingpyrkhat jong ki ka da long shisur shidur. Te hangtu ka nga sa sngewthuh. Aïu te nga la leh ïa U Blei. Blei u la leh bha. Kat u la leh bha te. Aïu nga ai te u. Bad nangtu ka la sa sngewthuh, lyngba ka jingpan ïa ki khun, nga sa sngewthuh pleng. Hato nga la leh ïa U Blei te. Nga ïoh katne. Ka don kata ka jingmut jingpyrkhat. Bad kane ka por ruh ïa i mei. Bapli phi la leh bha. Phi la leh bha, phi la leh bha shisha mei phi. Te hynrei long ka dei kata hi. Ba phi donkam bha ban ïoh ïa U Trai. Namar ïoh lehse kaei ba phi leh bha, ka dei kawei na ka bynta ka blessing kaba nga ïoh. Hynrei kumba nga la ïoh na U Trai. Te nga ngeit ïa phi ruh mei, ba phin ïoh ïa U Trai, ba ka jingïoh ïa U Trai Jisu ka dei kata kaba kawei ka bynta kaba Haggai 2:8. Oh, yes, yes, yes. Ka rupa ksiar ka jong u. Philippi 4:9. Ka bukum ka jingkyrri spah ka jong u te. 2 Korinth 8:9, ma u la wan long dup u spah. Te kata ka dei ka bynta ka ban ïoh ïa kata ka spah te. Spah mynsiem. Ka jingsan ka mynsiem. Bun teng teng la pyrkhat tang ïa ka pisa. Hynrei lada ka tyrkhong ka mynsiem. Ma u don paralok nga u trei shapoh bad ki Marwari. Hooid, ïoh lehse ki tip ïa u Jisu ne kim tip, hynrei katkum ka jingpeit te kim don kano kano ka jingtip ïa u Jisu. Te u ïathuh khana ma u, u ong ba ka jingïoh da ki klur. Ki don ki factory baheh baheh. Ka jingïoh da ki klur. Hynrei ka jingpang la kit lut. BP, thyroid, jingpang baroh khoit. Haba khadduh ïap ha dawai. Te katu ka dei kawei ka bynta kaba bun sien ba kwah tang ïa ka spah ba doh. Hynrei lada U Trai u ai ka spah mynsiem katne san te. Katu ka dei kawei te long mei mo. Hei ba phi don, phi peit. Phin sngewthuh kawei ka bynta kaba phi la ai kaba best. Nga la ïoh. Ïoh lang ïa U Trai mei. Phi ka jingïoh ïa U Trai ka dei kata ka bynta ba phi ïoh shimet te. Ba phi ïoh shimet phi sngewthuh te kata ka jingkordor ka jong U Trai. Ka jingkordor jong U Trai de ba phi la ïoh em phi sa ong ani wow. Ym donkam kiwei kiwei pat. Okay. Te ka dei shi bynta kumta kumba ngi la poi ïa ki khun. Te nga kynmaw ruh haba ïaid lynti ba i khun i ju ong ïa kane kawei. Ba papa, hap donkam thied ita ita. Nga pyrkhat tu por, de ngan leh kumno sha, ngan thied, pyrkhat pisa. Te lyngba ka jing, U Trai u ba bha palat te namar ta jingim jong nga. Te ïoh ka jingmut ban ri jingri. Ri jingri. Te dei ba ri jingri kumto la ïoh te pisa khyndiat la ïoh. Poi ka por ba ïap jingri. Poi ka por ba ïap jingri te la kthang phi. Kthang, oh, te la buh katne, nangne la dep antat lypa la dep ïoh. Te la buh katu ban thied kata, katu ban thied ta. Hadien ba la ïap kitu ka la pang nud bha, da leit shitu sha ka ri jingri, ki nang don ki nen katu kane, ka la pang nud bha. Te nga kynmaw kein. Kitab Isaïah 55. Dkhot ba 8. Ka jingmut ka jong U Trai, ka jingmut kam ïadei re em te. Ïa pher bak la bak. Katu ka ngi sa pyntngen nga ong pleng. Don donkam te. Ban ktait than ita i jingsahnud. Ban ktait than ita. Ka dei ka mon jong U Trai te. Ha ka 1 Thessaloni 5:18. Shu ai nguh beit. Kane baroh ka dei ka mon ka jong U Trai. Te bun sien nga ju mutdur te kumne nga ong, de ka dei ka mon jong U Trai te shu duh beit kumne Trai. Te ka dei ka mon jong U Trai te shu duh beit kumne bad. Ani te kam donkam pat ka jingïashah. Ani Philippi 4:11, nga la nang ban sngewhun. Te hadon ba la ïoh pule katu, oh, la nang ban sngewhun. Te dei khubor step ka ïa u pastor ha. Very nice kata, ka best kata ka ktien ma phi. Ba por to ka por la nang shu ban sngewhun ha kata ka jingkyrduh ta. Te ruh sa ong to ka dkhot hadien jong kata ba. Ha. Te kynmaw ba jingpastor, map sa. Ka jingpastor ïa dei ka khubor step ruh ong. Mathaios 6:25. Wat khuslai. Ka dei. Ka tngen te. Phin khuslai shuh kumno kein. Da ka snam to ai ai ïa ngi. Da ka jingim te. Te nai shu na ei pat. Te hangto kan sa sngewthuh pleng. Ynda la pynsngewthuh hangto. Jingri ri. Pleng ban shu sngap beit, ban shu hun beit ruh kam long. Hap da pule ka Baibl. Ynda la pule ruh ym dei ban buh jingkylli, ngeit ïa kaba la pule. Te ïoh mad jingkyrkhu. Jingri, nga kynmaw tu jingri, hadien la long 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 ai. Nga try. Deuteronomy 28:8, la ai ne kti. Oh, la shait la khlaiñ la mareh la, la, ki roi te ki jingri. Bad hangto nga sa sngewthuh kein. Kam mut eh ba ong ba peit ïa ka spah. Lada ym pule ka ktien te. Kam mut eh ba ong ba kwah jingkyrkhu. Lada ym don jingngeit katkum ka ktien te. Ba bun ba la pule ïoh lehse mo. Hynrei long ïa kaba nga la shem, nga la pule, ngam ngeit pat. Dang don pat sa da kiwei pat ki style jingngeit. Oh, hap thang noh dewïong. Ban lait da ka jingpang sniang. Oh, hap ai noh da kata kata. Ka la poi da ki por kiba nai pat da kaei pat de. Bad kato ka jingsngewthuh pleng. Kaei ba la thoh, ngeit beit. Ani. Mynta ki roi, te nangto ba la sa ïoh ban ki bai bun ki jingdonkam ha ka. Kam. Ha, ha, ïa san. Ai, U Blei sha ba ai ras kata ka jingïathuh ka jong phi mo, ha, ba dei ba kata ki jingjia, ki jingïalti jong phi. Halor jong kine baroh khoit pat, phi poi jong jingshakri. Kaei pynlong pat ïa phi te ba phin jam pat sha ka lynti kaba thymmai. Haba dei ba ka jingngeit. Ba dei ba ka jingngeit, Pastor. Nyngkong hi ka dei jingkoit jingkhiah. Ba nga mad ïa kata ka jingkoit jingkhiah, ba ïadei bad ka jingpang. Ka ma ha kato ka por ba ïa duwai bad i lok. Ka shu sawa bad ka sur te. Ba u briew um lah te. U briew um lah leh aïu. Te kato ka pynrung ïa nga ba nga sa sngewthuh te. Ym don ba kren mano mano. Ka dei U Blei. Bad kaba pynlong ba ngan nang kiew kat kata ka jingïaid lynti u Ban, Bah Ban, ba sah jong ngi. U, ha ka por ba nang buh dukan hapoh Jaïaw, Mawbynna. Shu wan hapoh dukan, ïakren, ïathuh, u ai ka ktien jong U Blei, u ïathuh haba ïadei bad ka jingpule. Kato ba ïoh ban pule ha ka Bible school pleng ka dei kawei ka mawjam kaba sngewthuh te. Ban jam sha kata ka ban kham pynthymmai shuh shuh te. Namar nalor ba la ïeh kita ki jingsniew baroh. Nalor ba ym pat shemphang te kumno te shaphang ka ktien. Kato ka dei kawei kaba nga sngewthuh pleng. Ym sngewpoi sha shano ban pynthymmai te. La ban ong noh ka ïing kaba shna shi mala. Hynrei ym don beit u maw kyndon ban kiew hajrong ka slep. Te lada ngam tip ïa uto u step uba nyngkong katno inshi te. Ngan shu leit kiew stad te thikna beit ka jingthait kyndon beit hi. Bad kano ka rukom rah kjat ka jong nga ngam tip ïa ka level jong uto em, ngan shu rah kulmar em, ngan da poi shatei lah ban lah ban ur ruh. Ne lah ban ym poi ruh, lah ban hap ruh. Te pleng haba ïoh Bible school kin hikai bniah bin pa bin step by step. Ani, da kiew ruh subang. Rah kjat beit katta ki la hikai beit. Katta inshi u dei maw kyndon. Phi hap rah kjat kumta. Phi leh tam te phi shu hi. Kata te ym dei. Te rah beit kato maw kyndon tok, tok, tok. Thait ruh kam thait. Poi ruh la poi. Subang ruh subang te. Te nga sngewthuh pleng. Ban ïaid ha kaba ban kumno te. Sha kata ka jingim kaba thymmai te. Donkam ba ka Bible school te, kaba kumno te ban pynsngewthuh te, haban ïaid sha kata kaba thymmai te. Namar lah ban ong ba baroh hi pule Bible. Yes, yes, yes. Ym pei phang ra. Shu buh mynta na u step uba nyngkong yn kynthnieh ha uba san. Lah hi. Lah. Hynrei sa uto uba san phin kynthnieh biang ha uba san. Te lah ne ym lah kata shong sa itei u kynthnieh. Te lada bakla te yn poi biang zero. Te kato kan ym ïoh nong ei ruh em. Lah ban ong pule Bible, la batai ruh ïa kiwei. Kan marah ka jingmynsaw, namar don ka jaka ban ur. Khlem tip te. Te kane Bible school, kaba nga ïoh ban pule, naduh ka Khasi, haduh ka Phareng. Ka wanrah shisha kata ka jingmut jingpyrkhat ban thymmai te, Pastor. Kumno ban ïaid te kata ka jingïaid lynti. Kata kaba phi ong ma phi. Kumno te ban ïaid te kata ba thymmai. Kata Bible school. Ai nguh ïa U Blei mo, lyngba kane Bible school ka plie shibun kiei kiei ki lynti te. Long mynta ma phi bun kiba ju ïohsngew ruh mo, kiba nabar ne kiba ju wan jingïaseng bad ngi ruh. Ki ju ong beit, Bible school te shisha ka la long ka jinghikai kaba pynsngewthuh sha ngi. Ha bun ki liang ba batai phi mynta te. Te nga kwah ban kren pat shaphang ka jingshakri jong phi te. Namar mynshuwa phim long kumne. Ban kren ruh trai. Kata la biang ne pyrkhat ïa re kata. Ri kyndong beit. Ri kyndong beit. Te phi i mynta pat ïa la jong ngam ba kumno U Blei pyndonkam ïa phi. Dei em? Ngam ong eh ba la pura. Hynrei kumba phi ong mynta te step by step te. Haduh mynta pat em phi i te la jong ba kata ka jingkhot ka jong U Blei ha phi te ha ka jingshakri. Phi sngewthuh te ba kumno U Trai pyndonkam. Te nga kwah ban kren ïa kata ka long ka experience kaba kum ka experience te. Ha ka jingïaid lynti ha ka jingshakri jong phi U Trai long. Ha ka jingphla mynta ngi mynta phi la bun kam ha phi ruh shisha U Blei. Mo teng teng ki por phi la don shane, teng don shane phi la tur kylleng kylleng. Lyngba ka jingbthah jong ki shakri jong U Blei nangne mo. Para sta sta sta. Te shu batai khyndiat long jong kata na. Nga ainguh eh kaei kaba U Trai u ai ki shakri kiba U Blei u la pynshlei kyrpang. Lyngba ka jingleit bad ki. Ba ma ki hi ki hikai te. Kumno step by step kumba la dep hikai na ka Bible school. Te kumno ba ki hikai sa bad ba kumno ban ïaid. Te kaei kaba ki hikai ma ki long ka la pass ISOM hi ruh. La pass. Long ryngkat bad Bible school, bad sa ka pass ka ISOM. Te katu ka jingïaid lynti kaba suki pa suki nga ba sngewthuh ba ki kaei kaba ki shakri ki hikai. Te haba leit sha ki shnong kumto nga ju sngewtynnat kawei ba nga itynnat ruh kawei. Ki ïaineh ki shlur. Ani. Ka jaka ïa ka jaka kaba jngai ba jngai pastor. Ma ki ba ki wan te sha ka jingshakri. Yes, yes, yes. Bad ki wan na kata ka mynsiem ba kylluid kaba laitluid kato kawei kaba nang ktah shuh shuh ïa nga kumno te ban shakri U Trai. Kam mut eh haba don ba em. Kam mut eh haba biang ba bit. Hynrei ha kata kaba kyrduh ba ma ki ki ïaid kjat ka pynmynlung ïa nga kan. Ma ki ki satar katne. Kumno ban ym sngewthuh te kata ban shakri. U Trai u la pynlong katne. Phi la mutdur la jong ba phi long nongkren kumne. Phi la mutdur la dei. Phi la mutdur i pa long kumne phi. Phi dang mut kumne trai pa jong ngi te la kut kumne ma jong phi. Ma, ne tymmen ne la nang palat trai. Phi la mutdur i pa mynta pat. Phi la ju shakri i pa. Pat ju leit ra. Sir pat ju leit, phi pat ju lam i khun. La leit sha nongtuh. Oh, hooid sha nongtuh. Oh, hooid sha tang. Phi long phi buh shi kren i pa ka pa. Da shi kren mano mano. I shait ïalam da leit sha shnong sha ei ruh, i shait ïalam ki jingduwai ki ei. Te phi sngew kumno phi peit i pa. Ba i lam i ba i duwai ïa phi kren. Ka long ka kum ka khun ta long. Kaei kaba phi kwah ha ka jingim phi ta. Kwah ban. Phi kwah ban long kaba i. Okay, kwah ban long. Phi la phi mutdur trai. Pa ani kan kaba dei ani mynshwa. Ju long kaba dei. Mynshwa ani pa lukia ani pa. Ju long kaba. Phi Blei ta. Long. Tau tang bad phi bad phi long phi bad phi sngew no. Phi la mutdur trai phi ñiang ha tu ka jaka. Phi sam ka ktien jong U Blei. Phi la pyrkhat ni ba. Long phohsniew. Long ka dei phoh bha. Te hynrei long kaba ym poi mutdur de. Ba poi ïa tu. Ba nyngkong nga ainguh U Trai. Namar nga phi la kynmaw kynmaw ne phi shisien nga la ong ïa phi. Virus leh kata kata ma. Ka dei Bible school. Long ha ong na long kumba kyntait. Tang ba ym dei kyntait mardor. Phi kyntait indirectly te. Indirectly. Dei em? Ka dei. Nga phi kynmaw ïa kata. Virus Bible school, pastor ngam long, pastor kumta, kumta, kumta. Tang ngam sngew ïa kata. Phi ngam sngew ïa, lehse ka dei ka kam ka jong phi tang ba ïa kata. Tang ngam sngew ïa re. Hynrei phi hadien phi ïa kynduh ïa nga pastor, nga sngew pop ba. Phi ma tu ka ktien. Nga sngew pop pastor, nga sngew kumta. Phi ong lei ïa ka studio nang ïoh, kumno phi ong ka jaka im tu. Dan sa ka jing phi ong ïoh thiah. Nang ïoh thiah, nang ïoh thiah. Nang ïoh thiah dei. Ha katu ka bynta kaba nga sa sngewthuh thikna te pastor. Kaba kaei ba ki shakri jong U Blei ki ong de. Ki pynkohnguh. Lada ym pynkohnguh em, kan pynlyngnga hi ïa lade hi. Ka pynlyngnga te phi, pastor. Ka shimon kane ka jinglyngnga kane kawei. Ba balei te ngam kohnguh. Balei te nga leh kumto. Lada shu leh la ka leh ka la biang ei te. Ngam expect ïa kano kano ka bynta, hynrei kata kawei kaba nga sahnud te, balei nga leh kumto te. Da shu pynkohnguh la biang ei em. Bad nga haba pule ka Bible, 1 Samuel 15:22. Ani. Ka jingpynkohnguh pleng kaba u sngewbang haduh katta katta U Blei. Kam dam myntoi kita ki jingkñia, kam dam myntoi kita ki style kiba phi leit shano shano phi mareh kat kano kano kaba phi leh style myntoi re. Dei ka jingpynkohnguh hangto. Bas ba katu ka dkhot ba phi ong phi mynta. Jingkñia dei. Ka mut nga sngewthuh kane ka bynta te. Wat lada ngi shakri U Blei, ngi ïaroh, ngi kren ïa ka ktien jong U Blei. Wat lada ngi aiti miet sngi baroh 24 kynta ruh, U Blei um pdiang sdang hi ruh. Lada ngim don ka jingkohnguh. Tang kata U Blei kwah. So, ka khia ba te simple lada pule katu ka dkhot ita ma ka khia kata kata te. Ka mut ha ka jingim jong ngi man la ka sngi U Blei kwah ba ngi tang ngin kohnguh. Tharai lehse ma men, ma nga phone ïa phi mynnin ruh. Kumba la mar shu phone phi mynta nga pyrkhat. Leh kumno mynta. Hynrei ha itu hi minute te nga shu pynkohnguh, pynkohnguh. Pynkohnguh. Namar nga sngewthuh kane kawei ka value jong pynkohnguh em, ka dei kaba pynsngewbha ïa U Blei. Ba U Blei u ai ki shakri ban long ka daw jingkyrkhu ïa nga. Te lada nga kyntait, duh jingkyrkhu. La duh. Te hooid ngam tip kumno ban kren, ngam tip kumno ban ong. Hynrei kawei ka bynta kaba nga sngewbha nga pynkohnguh. Ïa pynkohnguh, poi hangne. I khun i la khreh skul mynne. Te hadien ba la khreh skul mynta nga ong i khun, te khun da dei ba ïoh te long sngewkmen mo, ba phin ïoh ban ai kaei kaba U Blei u la leh kam ba, ba kata ka jingkoit jingkhiah lem bad kata ka jingïaid lynti. Oi, long kumno i khun, long kumno mynshuwa phi? Mynshuwa nga shait don sinus, gastric ruh, shait don beit baat baat ha kpoh, to shait, ka shait long kumba ïaid ka lyer kumto. Suk bha te. Suk bha. Sinus suk khlaiñ, u jur bha kan? Por tlang, por tlang te ka mut la set beit. Jur la ar mynsiem. Em. Te hadien pat de long ngam tip re kumno nga ïoh khia ruh, ngam tip mynno nga ïoh khia ruh, ngam poi kynmaw hi re ba nga pang ruh. Te hadien pat de kumto nga ong, ni mynshuwa nga kynmaw mynto. Ïa shong nga bad i mei, ong ni mynshuwa kynmaw ni mei nga don sinus te i mei. Oh, oh. Te hadien ta nga ong i pa ni nga don sinus i mynta te mynta ïa ong pa lei lei shuh em. Te ngi la leit shim dawai ha jingshisha mynshuwa sinus, la leit shim dawai shitu shitu. Tangba. Te ngi buh jingduwai beit kein. Ngi buh jingduwai beit, te ngi phah duwai ki shakri jong U Blei, ei kumto ruh. Te ka shim por hi ban ïoh. Tangba ngam tip ngam kynmaw hi re te nga ïoh khia mynno ruh. Te tangba hadien pat de nga ïoh kein ïa kynmaw kumto. Te ïa i mei shu ainguh beit ma, ïa i pa ruh shu ainguh beit kaei kaba U Blei u la leh. Te ai ba kan long ka jingpynkynmaw ruh ïa phi iwei pa iwei ba ngi donkam ïa U Blei bad ngi donkam ban ainguh, ban shu ainguh beit la ngi ïoh khia ne la ngi pat ïoh khia ruh. Namar kan shim por te, kan shim por, kan shim por. Kata nga kynmaw ka ktien jong U Blei te ba Heras, U Jisu em ngi shakri dei. U dei uta U Blei em ubym ju leh kumba kwah ma nga. Ha ka ktien jong U Blei ngi lap U Jisu pynkhiah hangto hangto. Don ka kam ba u pynkhiah hangto hangto. Don ka kam ba kaba u phah leh ïa utu u briew kum utu matlah mo. Kumba nga pule Baibl nga shu kumba te Jisu Bartimaeus em. Matlah em. Haba Bartimaeus u wan te u tip ba matlah u kylli pat ïa u, me kwah aïu. Te namar ba hato ka por Bartimaeus u khrong. Te une u briew um tip, ïa une u briew um kwah man, um kwah peit, um kwah pisa. Te ba sngewtynnat ba U Jisu u kylli, me kwah aïu. Te Bartimaeus u ong, nga kwah ïohi em. U leh kam ba. Don pat ka kam ba kaba U Jisu u matlah hi, u phah pat leit pta pat sha pung te, sha um shatu. Te u hap leit te. Um leit hangto, u matlah hi, u tip u jingong U Jisu u tip u matlah. Te lada ong nga me leit shatu te me leit wan ni. Kan pynleh nga me leit ïa. Hynrei em, U Jisu u kwah ba u peit une u briew u donkam ka jingngeit ba u leh kumta. Te don pat ka jingngeit pat nga shu pat me kata na ka por sha ka por. Don pat ka jingngeit ïa kaba kumno U Jisu pat em. Ki 10 ngut pang ñiangthohlieh. U kan pynkhiah hangto. Ong khie leit kumba ka dei ka rukom ban pyni sha ki rangbah lyngdoh, khie leit pyni sha ki. Te ka mut ki hap kohnguh ïa kata te. Te kumba phi la batai mynta kan. Hada ainguh pat em. U don tang uwei ba ainguh. Ka mut u ïoh ryngkat bad ka jingpynkhiah, u ïoh ryngkat sdang bad ka jingpynkhuid. Kito kiwei ki ïoh tang ka jingpynkhiah. Te ka daw ka jingpang em, haba ngi wan ban ainguh dei, khuid syndon. Te nga sngewthuh em, phi la phla mynta ka sngi em. Ki briew ba ïoh jingpynkhiah te lada kim phla dei. Oh, jingpang wan dang dei. Ngi beit te ha baroh ki jingpang ba U Jisu pynkhiah em, ki baroh ki phla te U Jisu. Haba ki phla pat em, ki ïoh bor, ki ïoh khuid syndon. Te kajuh ïa phi ruh te, ainguh mynta ka sngi phi la ïoh phla ïa U Jisu. Ma, dei kata. Te ka mut, phi ïoh mynta ngi ma ka jingpang. Don kaba ïoh khiah hangto hangto hi. Teng teng ma ngi ki briew ngi. Briew Trai nga la duwai sha me, mem kyrkhu ïa nga, mem pynkhiah ïa nga. Ma ka pat dei ka por te. Ka sa poi ka por. Te ka long kumta. Te ka mut kata ngi phi ong ainguh Trai lyngba ki khun. Ka dei, ka dei bsa. Te ka mut lyngba ki khun, lyngba ka i lok, lyngba ka ïing ka sem. Ba ainguh U Blei phi long katne phi tip balei. Khun. Ki khun bad ki kurim jong phi te, ki ïeng ta jong phi. Namar ba ras. Shu buh phi te phi la bha. Khun mynta pat ki ïeng nangta jong phi. Ki ïeng pyrshah ïa phi. Phin long kumne Trai ba ras. Oh, kulmar. Phi te phi la kal ba mut, phi la beit ïa U Trai. Ki khun mynta ki ong ni pa mynshuwa te phi beit, phi kdor phi te ngi sngap beit mynta ngi leh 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 ngi. Don te ki long ki ba long kumta. Ba bun Trai. Kan kata. Te ka dei kata long ban poi ban ïa ka jingkyrkhu jong U Blei em ka wan beit haba ngi sngewthuh jingmut. Ka daw ka ong beit haba ngi ïaseng lang kum shipara, haba ngi ïadon lang kum shipara. Bad haba ngi sngewthuh jingmut hangta em. Namar ka long kumjuh nga ju pynmar ka por ka por ma. U Mynsiem Bakhuid dei un ym hiar em. Lymda ki synran em ki don lang ha kawei, bad lymda kim sngewthuh jingmut. Katba ki sngewthuh jingmut, ki mane ha kajuh ka jingngeit, ki ngeit bad ki sngewthuh te kata, kumta u wer Mynsiem Bakhuid. Kajuh te nga kwah ban ong ïa phi em. Ba ngin long ei ei em, ka mut hap sngewthuh jingmut phi. Kum mynta phi ba la shongkha, hap sngewthuh jingmut ba ka ïing ka sem shikhurim. Kum nga lehse ba ngan sa shongkha, nga hap sngewthuh jingmut mynta shu bad i mei i pa. Hadien sa bud, bad kumta kein pat. Kurim mynta ter ter. Tang long kumta te Bah Heras. Nga sngewthuh phi, long nga ainguh ïa U Blei em ba nga i ïa ka jingsan ka jong phi ha U Trai. Ka dei kata Bah Heras, ka dei Trai. Mynshuwa, nga peit ïa phi Trai, la shu kut tang kumto te. Nga khlem mutdur ba phin long kumne. Kum ki shakri jong U Blei ruh ngi khlem mutdur phin long kumne. Ngi dang mut Trai, la kut tang kumto Trai Bah Heras. Mynta nga i em ïa ka jingpynsan ka jong U Blei ha ka jingim jong phi. Balei? Phi ong ka dkhot mynta. 1 Samuel. Ïa kata. Wah. Ka la poi ka por ba thylli. Te nga ong thylli kumne te. Kumno te lah ban shakri U Blei ha kaba thylli. Bun sa ki jingmut jingpyrkhat. Katu hap leh, katu hap leh, katu hap leh, katu hap leh. Baroh sa sha ïing ruh da poi hi ta ka por ban pan kane katai, kane katai. Te nga ong Trai te ngan leh kumno hangne. Te, to. Ngan duwai shuwa. To ju duwai. Duwai ruh la duwai beit kumto beit tum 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 tlam hi kein. La bun ka kam te. To. Hynrei nga pynkynmaw kein. Mathaios 6:33. Wad shuwa te ïoh. Te nga wad kein. Wad ka hok ju te. Ktien. Te hangto kan pynsngewthuh te. Te nga ong to, nga leh kata ka kam kaba dei ban leh. Te mih shabar, wan uwei u bah, u ong ai ka pisa jong phi hap ai. Oi. Nga la klet. Ai te pisa, shibun. Te poi ka por kaba nga la duna pisa. Kam ong eh ba ong bym don, hynrei la duna. Te nga pyrkhat hangto hap ai, hangto hap ai, te la pyrkhat te leh kumno te ki pisa. Te nga shem jingeh bha. Hynrei nga ong to ym lei lei, ym lei lei, ym lei lei. Nga tip ba nga shakri U Kpa. Oh, ym pynlehrain lei jong ki khun. Samar san da khun lai. Ym pynlehrain te. Ym pynlehrain. Nga ngeit beit. Wa, shu peit message. La rung pisa. Ruh pynthep ngam tip. Ïa kata te ngam tip haduh mynta ruh. Ngam tip mano ba pynthep, ngam tip ngam nud ïa mano ruh. Khublei shibun. Tip mano pynthep ruh. Khublei shibun Trai Jisu. Phah lei pynthep ma. Ka da heh te kina te pisa ruh. Full bnai bad, ma ïing bad, jingdonkam baroh khoit. Khublei, khublei. Khublei. Khublei Trai. Kiwei kiwei te ki ong beit don bok. Ba ba ïa ka nusip kaba ba bha. Te u Trai. Nga ju ong ïa kata te, da phi kynmaw kata, kynmaw beit te ïa U Blei em. Blei em, nga kynmaw Petros te. Nga ka pu ba la sa byndi em. Na ka liang ki jingïarap na ki briew ym don lynti shuh de Petros la kut. Nga ju ong ïa kata te. Lada na ki briew la kut ka jingïarap em. U Blei un phah wat u angel ruh palat. Ka ruh kata U Blei jingïaleh. Na ka bynta ka burom ka jong u, bad na bynta ka jingkyrkhu, ne ka burom ka jong U Blei, ïa kaba un leh, u shakri jong u. Haduh ki briew ki lyngngoh te. Da u angel te. Wan palat Petros. Oh, wow. Ma nga nang pule bha kine ki sngi na kitab Daniel te. Oh, nga peit Daniel, oh, nga shu ïohi beit te. U Daniel marwei em, u la ïeng ha ki lai ngut ki syiem. U ïeng ha u Nebukhadnessar, u ïeng pat sa ha bad u khun jong u, u Belshazzar, Belshazzar. Bad ha u ba lai u Darius. Kine baroh em ki ïeng ïaleh u Daniel. U Daniel marwei. Khlem kylla u Daniel. Kaba ki syiem ki kylla. Mo ki nongshun em, ki nongshun te em, ki ïaleh ïa phi dei. Kin hap, kin rem, bad kin kylla. Hynrei U Blei ba ngi ïeng em, u long u juh, bad u pynïeng ïa ngi ruh ha kajuh. Nga sngewthuh beit em kumno kaba khraw sha te kata. Phi batai mynta ruh. Kumno ka pisa ka wan em. Nga pyrkhat te sha ym lah sngewthuh ïa kata. Hynrei ba ka dei ban wan ngan phah khnang beit ïa utu u briew. Namar ba u kohnguh, ba u shakri. Blei ïa kata. Ma nga peit tu ka kitab Daniel, ma, hangto kaba nyngkong ki pynkohnguh ïa ka jingbam. Yes. Bas, tang u ri. Tu 3:16, 17, 18, hangto ri ong la U Blei um pyllait nangne, um lei lei de, tang ba ngi shakri beit u. Yes. Direct. Tiang ni. Katu kan. Tiang na. Ba ha man la ki ei ki ei ba ki leh em. U Blei pynpaw beit ka burom. Oh, ïa peit, oh, ni Trai shisha. Long ïoh mynsiem shibun ma te na kine ki. Ong beit ta ka daw ka ktien jong U Blei ka kham dei ka kot kai te. Khamtam lei ba ngi i ki jingjia, ki ba jia, ki sngi lei. Ka kham skhem shuh shuh te. Ka kham skhem katta katta ba ka Baibl ka long kaba shisha. Ym don kaei kaei ruh em kaban kham pynthikna kumba kren ka Baibl. Ki kot te. Ap shu ong noh ki thoh kai. Shu ngeit ti por hynrei kumba kan batai kumne te ym don. Baibl te ka thoh shisha ba baroh. Tang i naduh ba sdang ka Testament Barim haduh ba kut syndon em, ka Testament Bathymmai. Ngi lap beit em, oh, ka jingkyrkhu suda te. Te mo nga ong nga ju ong ïa kata te. Da ngi kwah ban peit ki briew ba janai dei. Ym don. Phin ym lap uwei u briew ba janai ha Baibl. Uba bakla suda, naduh ka sngi ba sdang haduh ba kut, uba bakla suda. Naduh U Blei pyndonkam ïa ki ba kum kito ba bakla suda. Kajuh ïa nga phi te. Lada ngi long janai, lada ngi beit beit em Trai, ngin ym long kumne. Kata ngi la sngewsarong ba ngi long ba beit, kiba hok. Ba ngi bakla em, bad ba ngi sngewthuh ba ngi bakla, bad ba ngi duna, ba ngim nang ei, ba ngim tip ei, te U Blei pyndonkam ïa ki ba kum kita. Ha ka sngi kaba ngi ong ba nga leh ma nga kein. Dei ma ne, dei ma nang ma nga. Dei ma nga. Te ju ong ïa kata ma, don ki briew ki ong ba dei ba trei shitom ma nga ïoh ka trei. Dei ba trei shitom ma nga ïoh kali. Nga trei shitom mynstep haduh da mih nga, ngam ju thiah, nga bun kam kata kata. Ngi shu long kumne. Nga tip beit utu u briew tang ar sngi hadien, tang shi taïew hadien em. La u ïap noh ne, la u ïoh jingpang noh. Te man la ki bynta te. Ka dei beit ngi ong. Dei ma nga, U Trai. Ka dei. Nga ju sngewthuh ïa kata kawei te, Pastor, long ka jingïaid lynti. Bad nga ju buh ïa lade te. Trai ni, leh bha katne te. Ta ke ani, jingkyrkhu suda te mo. Oh, Trai. Nga la leh aïu te ban pynsngewbha ïa me. Hynrei kawei nga sngewtynnat kane kawei te ba ka shu dung beit de. Pynkohnguh. Yes. Te pynkohnguh. Te kata ka daw long ban pynkyntiew em kumba la ong phi Pastor na ka kitab Daniel nombar 2, dkhot ba 20, 21, 22 te ruh. Ba U Blei te u thung, U Blei te u pynhiar, uwei pynkyntiew. Yes. Kat kaba ma u u mon. Yes. U Blei ba stad. Te hangto nga sa sngewthuh te. Blei shu pynkohnguh ma u hi la tip. Hangno ban kyntiew, hangno ban pynïadei katkum kata ka jingïaid lynti. Bad katu kawei kaba nga sa sngewtynnat bha kaei kata ka jingïaid lynti kaba ban wanrah ïa kata ka jingsngewtynnat long ha ïing ha sem ka jingïeit kaba u kpa te. Kumno te u ai la ka tnga. Ka wanrah ïa kata ki khun ba kin ibang. Te? Shu buh mynta shi lok. La wanrah, la ïarkhie, la ïarmuiñ. Bas. Kata kawei te kaba ki khun ki peit. Ui. Ki la heh te, ki la san te. Te. Wat dei khyllung ruh haba ngi rah sngewthuh te. Haba ngi ïakren, ngi ïakren, ngi long. Ka dei ka jingïakren ïeit, ïakmen ïeit. Katu ka dei kawei mynta kaba tei ïa ka ïing. Na kata ka daw long. Kum ban shu ai jingmut. Lano lano ruh thait. Trei kano kano kam ruh thait. Wan nangno nangno na jngai ruh kan thait. Hynrei rkhie. Kumno. Bas. Yes. Ym tip re. Phi shet aïu, phim shet aïu ruh ym lei lei re. Hynrei to seh, to seh. Khatlang seh. Da khathie ruh la lah te nga ju kynmaw ïa kane kawei te Pastor. Khathie ruh ka don ka khiew hajan da phi leh aïu phi. To seh, to seh. To seh. To shong to seh. Sngewtynnat te. Kam da donkam eh ba nga leh kjeh ne nga leh roh hynrei nga sngewtynnat ban tei ka jingïeit te. Ka pyni skuin ïa ki khun kan. Kine. Kine te peit ba. Oh. Kan pynlong ïa ki hadien da bud, hadien da bud da ka la dei ka rta jong ki lashai hadien da bud kan. Kren shu kren ïa ka por kan. Lada ki dei ka por ïa ki ba kin poi sha ka jingshongkha sha mon te. Kin mad ïa u briew ba long. Ba lah ka mpa kan. U pynlong to kan. Mynta ruh kpa uba kam kai phi ïoh beit te ki khun kumta te kin ïoh. Kpa buaid te sngi khun ïoh kpa buaid ni lok buaid ni. Te kumta te ka daw balei ki ong raibi em. Dei raibi. Namar ki mlien ha katu ka jingmlien em. Te kumta ki ïoh kumta. Bad ma ki ki ong ma ïa ngi la mlien sha i pa te ka daw mynta mlien ruh lok. Hat dei kata. Kam dei kata pyndkut ïa kata. Ka ngi U Blei phi sngewthuh ïa kata. Pynlong ïa ki khun ki peit ïa phi. Wat la dam don pisa ruh em. Ri ka jingkmen jong phi em ka pynlong ïa ki khun. Ai mei pa jong nga ba don beit. Kata ni phi em. Phi i mei pa ri ïeit long kum phi kmen em. Kum mynshuwa phi i mei pa ba dom, mei ba dom ka susi. Mynta ba la best em. Te nga tharai la biang katne ma. Ngi phi tang don issue na baras. Ka dei kawei ka khubor ma ba ïoh nai lang. Ïoh ïa U Trai ma. Kam da donkam eh ba ong ba ïoh ka jingnang jingstad na pyrthei. Ka donkam ka jingtyllun jingpule. Ïoh ïa U Trai. Bad ïoh ïa U Trai ruh ïoh ka jaka ba dei ma. Namar ïoh lehse kumba nga mynshuwa nga sngewthuh ban um brit na la ïa ka sait hi. So biang hi ka bai. Sngewtynnat hi. Kam mut eh ba ong ba nga sum nga don hangta hynrei nga sngewthuh ïa kata ka jingim ba la sngewhun ba ïa itei brit ba don ba hangto. Ka jingpeit jong nga te ba heh te. Ki bit ki ong, kumno une u don hangne. Te hangta nga da, ynda nga mynta nga la heh. Nga peit ki shlynai te pastor. Ki ïa ïaid beit, ki enjoy beit hi te um brit ne. Nga kynmaw i khur da pynkawang maw ei kumto. Khur enjoy peit. Ynda suki suki ka rang rkhiang, ka rngat ka um, bam ei tengap. Khut de. Ym don life, ym don ei ruh em. Te dei hangta long Mano mano ruh ïoh ïa U Trai, ïoh jaka ba dei. Bad haba phi ïoh, pynleit jingmut. Bad haba phi pynleit jingmut, im ruh katkum ka ktien te. Kan wanrah ka jingsan te. Ba ki longïing ki jot, ki khun ki poi sha ka jingdih, ki poi sha ka jingleh kulmar. Ïoh lehse la biang lut ki jingdonkam baroh te. Hynrei kaba eh ka jingïeit te. Ka jingïeit ka dei kaba tei phi. Te kumno U Jisu u da ai kata ka jingïeit kaba ma u te. Ïoannis 3:16. U da ai pura te kata ka jingïeit kaba ym lah ban batai. Ngi ki briew ngim lah ruh kum U Jisu te. Ngim lah ruh kum Trai. Wat la ngi ong ïeit katta katta da ban aiti noh la ka jong ka jingim ne ba ngin kheiñ duh noh katta katta na ka bynta u ne ka dei ka briew em. Ym lah. Kumno Trai jong ngi. Te kaba shu sah ngi pat ka long ba ngin shu pyrthuh bad U Trai. Pyrthuh bad. Ha. 1 Korinth 11:1 mo. Paul u ong, pyrthuh bad phi nga. Ma Khrist. Te shu kato ka dei kawei kumta. Te nga peit ïa ka dur khmat jong u pastor mynta te. Rkhie beit. Da ka shong marwei mynta nga pyrkhat. Ani. Katno ka jingïaid lynti te. Hynrei rkhie. Kato ban pynibang te. Te ka pyrthuh bad te. Kaei kaba ïaid lynti hot. U shakri jong U Blei. Kaei kaba u pyni te. Kumno te ban san. Te ka sngewthuh te katno ïoh jingsan. Ki bor te kumta ter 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 te. Ba nga peit ïa i. Of. Tang ka jingkir ruh la biang. Aman da la ila prota tang mar kir la biang da. Ani, kato dei kaba pynkmen te. Kata dei kawei. Te ai nguh sha U Trai long kaei kaba U Trai u sa ïa ka por ba biang bha te. Nga ïoh ban long kumne te. Lem bad ka ïing ka sem. Nga sngewthuh ïa ka jingkordor ka Umjing Baptist. Mynshuwa ba ïaid tu sor la ong hi. La hikai ka Umjing Baptist nga marwei. Te hynrei nga peit ban la pule bniah te ba la hikai. Hynrei Mathaios 3:15, 16 tu. Dep te. Nga tharai phi ruh shuwa ban kut Baptist. Nga tharai nga hap ong noh ka dei bad U Blei phi em. Phim treh phi em. U Blei em wan kan phi. Haduh U Blei te u hap wan hi ha phi. Long U Blei shisien te la wan shisien. Wan U Blei kan wan shisien te. La wan U Blei. Ani ka jingpyneh te ne kren ju. Mom treh te mom treh shen. Mlong te mlong hi. Ani. Mo U Blei la. Ai mo U Blei te u ïeit palat phi. U bha palat ta ta phi phi la u mynne te. Ani kata mo wan U Blei lo. Ras. Wan u lem no. Ai, mo ngam tip kumno U Trai ka phi nga ngeit skhem ka dei ka sur kaba eh bha. Ba ka sur kaba kyndit ïa phi. Kyndit ïa. Mla leh. Ta ka phi phone ïa nga shi miet ba phi pastor la sa leh no. Ka dei kata. Te nga ngeit skhem ma nga ruh ïoh jingkyrkhu ma, ïoh jinghikai ma, ba nga peit ïa phi kpa khun ma. Nga ong ïa phi ngam ju la kham ïoh kumne. Kham, haduh mynta ngam pat don re shi ka bong shi kmie shi khun nga duna. Nga ong ïa U Blei ba phi wan ma khun pa te ai nguh ka jinghikai lane kata ka jingbatai ka jong phi te ïa kaba kumno ka long ïa sem ka long. Te nga ngeit skhem ka long jingkyrkhu kaba khraw kata kata. Kiba peit ïa ka por mynta ruh nga ngeit skhem phi ïoh jingman jingkyrkhu. Nga sngew shipang te ba ka por ka ïaid stet bha. Te ma phi ruh lehse phi la ïohsngew ma ngam donkam kren shuh sa nga kaba ka sa ka shibun pat ma phi la ïohsngew kumno ka khun ka la kren, ka kpa la kren, ki batai ba kumno ka jingmyntoi haba ngi shakri ïa U Blei kum ka longïing. Te ngi shu duwai ïa ka por mynta. Lada phi don ha kano kano ka jaka phi long kumno kumno, U Trai un kren ïa phi, U Trai un ktah ïa phi, U Trai un leh kam ba un leh ki kam kiba phylla katta katta ha ka jingim jong phi. Te ngi duwai ïa ka por mynta. Trai Jisu, ngi duwai na ka bynta ki khun ki jong me ha kane ka por mynta Trai. Nga ngeit skhem Trai Jisu kumba ki la ïohsngew ïa kane ka jingphla, kumba ki la ïohsngew kane Trai ba ki la sngap ïa kane ka jingïashong ka jong ngi kane Trai ban kren ïa ka jingbha ka jong me bad ka jingleh ka jong me kane Trai Jisu. Nga ngeit skhem kiba ïohsngew ruh kane Trai ka ktik, ka pynkynduh, ka pynkylla ïa ka jingim jong ki. Bad na kane ka jaka kane Trai nga sngew kane Trai ba ka khlem long na ei kane Trai kata ka jingïakren kane Trai. Namar ngi khlem kren ïa kaei kaei, ngi kren kane Trai tang ïa ka kyrteng ka jong me Jisu. Ngi pynburom, ngi kren tang shaphang ka jingbha jong me. Ngi sngew kane Trai ba don mano re mano ba sngap ba peit ïa ka por mynta. Ka ktah kane Trai ba ka pynskuin ïa ka dohnud jong ki ruh kane Trai. Hooid kane Trai don ki rangbah kiba peit kane Trai ka por, kiba sngewthuh ba kata ka jingim jong ki kane Trai ka khlem long, hooid ki khlem ktah ïa kaba sniew, ki khlem bam ïa kaba sniew. Hynrei Trai kata ka jingim jong ki ba Trai ka khlem beit kane Trai. Bad kumta ki khun ki kti kane Trai Jisu Trai, ki sheptieng ki syier kane Trai ba ki ïam. Don kane Trai ka lok kane Trai, ka duwai na ka bynta u lok kane Trai ba u lok na ka por u sngap kane Trai. Bad Trai nga sngew na ka por mynta Trai don kane Trai Jisu u lok kane Trai uba khlem suidñiew kein Trai ïa ka jingïeit jong ka lok kein Trai Jisu, ïa kata ka jingïeit jong ka kurim kein Trai, ba katno ka khynduh ïa ka por, ka khynduh na dong sha dong kein Trai, ka pyndep kein Trai ïa ka bynta kaba ka dei kum ka kurim kein Trai, khamtam kein Trai ka ïeit ïa me Jisu, ka shakri ïa me. Hynrei u lok kein Trai um sngewthuh ïa kata. Mynta kein Trai Jisu me ktah kein Trai u, un sngewthuh kein Trai ba kam don jingmut ei ei ruh em Trai. Kane ka jingïeit pyrthei, kane ka jingshongkai bad ki paralok kein Trai, da miet da miet kein Trai, kane ka jingleit shang leit kai kein Trai, pynsyrwa kai ka por kein Trai, ka long kaba tuh kein Trai, ka long ka jingtim kein Trai Jisu, kaba hiar ka long ïing long sem kein Trai, kiba kum kita me ktah pynkhynduh kein Trai Jisu. Ïoh nga sngew kumjuh kein Trai, don pat Trai ki longkmie kein Trai Jisu. Trai, Trai kata ka longïing jong ki ka jot katne katne kein Trai, namar ki kein Trai Jisu ki la leh ïa kata ka bym dei kein Trai ba kin leh kein Trai Jisu, bad ki la die tad mynta ïa ka longïing kein Trai Jisu, bad ki long kiba bieit kein Trai. Te kumta kaba kum kane ka por, kane ka dei ka jingtyrwa na me, me ktah pynkylla pynkhynduh kein Trai. Ki nga ngeit skhem kin wan phai sha me kein Trai Jisu, ba la ba ki wan phai sha me kein Trai, kin ïoh kein Trai kata ka aïom shong pyngngad kein Trai, kaba wan na me kein Trai Jisu, kata ka jingsuk kein Trai kaba ym ïoh mano mano kein Trai, hynrei ïoh tang na me kein Trai. Wat hapdeng ka jingïeit jingjynjar haba don ïa me kein Trai, ngi tip skhem beit kata kein Trai. Ka jingsuk kein Trai, kaba palat kein Trai Jisu, ka ri jai jai kein Trai ïa ka dohnud kein Trai, ka mynsiem jong ngi kein Trai, kaba ngim lah ban sngewthuh kein Trai. Ka don kein Trai, men leh ïa kata. Ngeit skhem men da kyrkhu lyngba ka jingïakren kane ka sngi kein Trai, ka long ka jingkyrkhu ba bun kein Trai Jisu. Ba nga ngeit skhem kumjuh kein Trai, kin sa wan ban ïathuh kein Trai ba ki ruh ïa kaei kaba me la leh kein Trai ha ka jingim jong ki. Nga ngeit skhem ngi shong lang kumne kein Trai. Ka burom ka jingim ngi ai sha me ha ka por mynta. Ha ka kyrteng u Jisu Khrist ba ngi ainguh ruh. Amen bad amen. Khublei shibun ïa ka por jong phi ba peit. Trai un kyrkhu shai phi. Trai un leh kam ba shai phi. Bad pynsih ïa ka jingkyrkhu jong U Blei. Pyni shai ka jingleh phylla ka jong U Blei. Ngin sa ïakynduh bad phi biang pat ha kawei ka program. Kumjuh khublei shibun ïa Bah Ras ïa phi. Mo, khublei shibun ïa phi Thiban. Mo, Trai un kyrkhu ïa ka longïing longsem jong phi kumjuh mo. Ngeit skhem Trai un kyntiew ïa ka jingim jong phi mo. Ïaroh Trai phi baroh, ngin sa ïakynduh biang pat. Amen. Amen.